a oblay jonga try jisu a blay ba crowbor blay ba danbor sheme kene ka rangyang bat ka gm jonga try ra ikamra ki bahaneng pensum pensai nga abat nga khmi elenti ka jingarap jing pensai bor na me ko try yarap ablay lang bau pat lang ba suspa jong me ha kene ka por ke bekenta ra ingi kamra ki bahaneng pendap ingi ablay deka ding bat deka bor ke jong mun sim khoj ke jing kular ke jame try men sim khoj yala me nga ha kene ke kenta yala mi pat lang jong me to ya rap yangi long ring kat bat ngi jong kene ke por ke bekenta shen share ngi ha kene ke kenta deka man ke jong me ngin long ki ai baro ko try na me ablay nga dapan ni kene baro lang ba ka kerteng ka ba em ka badan ka bor utray nang pan em janga u Jisu ubana Nazaret. Hallelujah, hallelujah. Yaro you try ko kilong kpa ko kilong kami ko ki khun samla kan tebat shenrang ha kane ka por ka bakanta nga kwa ban ya thu ipi kwa ban ong ipi ya ka banga don ban pensngiao ban ya thu hapdeng jong pi ha kane ka por ka bakanta menne men banganang puli ka ktien ka jong belai kat banganang puson nya ka ktien ka jong try kawan kata ka jing tu kata ka jing sngau bang kata ka jing sngau thiang ban puli ta ka ktien ka jong belai hadin nang ta nga pendam ha ka jing duai kat banganang bu ha ka jing duai kat banganang pendam ha ka jing duai kat banganang tu ha ka jing duai kat banganang don ha ka jing duai kawan ka jing pasiao uman simakhoj utrai kawan ka jing kentu uman simakhoj ubelai haga gm ka chonga uman sim bakhoj ublai uman sim jong utrai uman sim ublai uwan ban kentu uwan ban pasiao uong kumne kidon kilong kpa kibal don hapdeng ka gm ka jongki kisnyaw ling a kisnyaw pisa men sim ka gm jongki kidon kilong kpa kisnyaw ling a kisnyaw pisa men sim ka gm ka jongki umen sim jong try wang to duai na kabanta ka jongki duai ni kabanta kilong kpa kidon hapdeng ka taga gm ka baling a bat ka pisa men sim to duai na kabanta ka jongki utrai ubau belai jong ha jong pi u i ye pi ko kilong kpa umen sim utrai ong to duai na menta ka jongki umen sim belai shem ong shem ong shem pensyai shem keren nakadau nakabenta ayu piling amen sim pipi samen sim kai kadau nakabenta kai sim utrai shem ong ya kata shem pasiao ya kata shem pensyai ya kata ong baik kumne kidon kilong kpa kisnyoling amen sim kisnyo pisa men sim to duai na kabanta ka jongki to duai na kabanta ka jongki kawan baik kata ngaku musyukuri barit jong lai ngayeng hapdeng jong pi kolong kpa jong ka ka por ka bakanta lada pi pediang ya diga jing duai ngan duai kerpang na kabanta ka jong pi hang no fidon naka jaka ka ba fidon lada pi sngau day pediang ka ka jing duai syong haka jaka ka ba fidon pendam yelade hai ka jat jiso duai naka jaka ka ba fidon wat eka khamat joblai wat eka bor joko wat eka khamat joblai
What eka bor ka jom belai. What yo belai. Haga jm jong pi. Haga eka bor ka bekenta. Kabaan. Bau musim jong try ong haga eka bor. Dengan duai. Kidon na pedeng jong pi ki kon samla. Pidon ha pedeng ka jing shidom ki jing kata kli. Pidon kini ka jing pang kata kli shilian. Ba syai kata kini kli jong pi. Syai don na pedeng jong pi ka jing pang ka jing kata kli shilian. Kemudian ka jing kata kli shilian. Naga ka diang ka jong pi. Kidon na pedeng pi ki kon samla. Kemudian na pedeng ka jing kata kli shilian. Naga ka diang ka jong pi. Umensium try ong. To dwai ni mentang kon samla. Kemudian na pedeng ka jing kata kli shilian naga diang ka jong ki. Kebaki syai kata kli. Haga ka janmit, haga ka por. Utrai kan pun kia fi. Cisin bau blai pa ka ketin. Upa arengkat ka jing pen kia. Lade pinget haga ka por. Lade pidiang ka por. Kalam da arta tien. Utrai pen kia fi. Utrai Cisin bau pa uang to duai. Ulek ki kambang. Yaroi try. Hallelujah. Gogi kun samla. Hang no fidon. Lade fidon na pedeng ke jing sitom bat ke jing pang takli shiliang. Nega leng ka diang ka jong fi. Pediang ka por ke bekenta. Kene ka jing duai. Ia ka bangin don ke jing duai kerpang na mata jong fi ki badon kam jing duai. Syong ka jaga ka fidon. Rak ke ketika mon ke jong pi. Ketak. Hakata ka jing sitom. Kabadon haki kli jong pi. Hakata ka pi syaidan kata ka jing ketak kli shiliang. Pidon na pedeng jong pi. Pi syait ketagi kli jong pi nene shiliang nene kadiang. Hakata ka por ke bekenta. Ketak ke ketika mon jong pi. Ya ka bangan yok ban duai pinang ne. Utrai. Na ka tu ka jaga ka pidon. Unlek ikam bang. Unlek ikam ke bakrau ke jong. Pinyok pidiang pinyok mat. Ke jing pen kiat ke jong try. Haga ke por. Ke bekenta. Ke balai. Umen sim jong try ong kumne. To duai menta ki long kemi. Ki don na pedeng jong pi ki long kemi. Pi chat tersaing kini ki sempriak ti ki jong pi. Pat ki sempriak selah kejat ki jong pi. Chat tersaing kini. Bat kini ki selah kejat ki jong pi. Pis ngau kloi. Bat pis ngau sak terha ki selah kejat jong pi. Kita kini ke jing kedeu ko jong mensim jong utrai. Kita kini ke bau mensim utrai ong to duai na mentang ki long kami. Ki don ke jing tersaing ki sempriak ti ki jong ki. Ki syai don ke jing tersaing ki sempriak ti ki jong ki. Bat ki sempriak kejat ki jong ki ro ki syai don ke jing ngau tersaing. Bat ki selah kejat ki jong ki. Ki ngau sat terha. Ki ngau kloi. Ki ngau kloi ki ngau sat. Ki selah kejat ki jong pi. Kum ta ong mensim trai. Ko ki long kami. Ha kene ke por ke bekenta. Lada pi ngau dei. Lada pi i dei. Ban pediang kene ke jing duai. Ha ka jaga ka fidon. Pelait ke por ba koridor jong pi. Ha kene ke por ke bangi yok ban duai. Kebangan bu jing duai. Na mentah ke jong pi. Pek nga ong i pi. Cisin bau try ong to duai. Ha bagi duai. Lada pi nget sisha. Lada pi don ke jing ai. Pi yok pediang ke jing perkiat. Klam artatien. Wat artatien. Utrai cisin melapa. Upa arengkat ke jing perkiat. Upa ke ketin. Ban perkiat. Ha kena ke por ke bekenta. Upa ke ketin. Ban pengkiat ke jing pang takli jong pi. Upa ke ketin. Ban pengkiat ke jing tersang ke jing priak ke jong pi. Bat ke jing kluit. Ke jing sat terha ke selah kejat jong pi. Ha kena kenta. Un pengkiat ke pi. Kini ki lai teli ki benta. Kini ki lai teli ki mat. Bau mensim utrai. Bukan tu yang ha. Pengki ki mensim juga. Kebangan yok ban duai. Ha kena ke por ke bekenta. Yeshua kabangan duai na mentakin ki light li ki mat jing duai. Ngai wer bat ngai kentu ipi. Syak skor lengkot ika ketien jong belai. Ngap ini ke ketien jong belai. Pelek jing mot chip hang.
hagan ka ketien ke jong trai ika bangadon ban pensnyau ban ya tu apdeng jong pi ka bentana ka ketien jong plai ka bangadon ban pensnyau ka bangadon ban ya tu apdeng jong pi ka bangadon ban pulih apdeng jong pi kata ka dei na kitab Sam chispa arpawai ka dekat ke baning kong snap kini kita khot kini kita kintin keran yang ngaya pi ki bangen yu trai snap ke bang komne na khmit ya lagi khmat syakilom nang no kan wan ka jirap jonga kawan nau trai wat hawi ke beneng bat ya ka khandau usyakri jong trai ubreu jong belai uba i yo trai uba syapteng yo try uba syapteng yo try ubreu jong beleu dabin udon hapdeng ki jinge ukendu jinge ga jingem jong udon hapdeng ga jingleng amen sim ga pisang ga mensim udon hapdeng ga jingse ukor dit ya ga jong ga jingem udon hapdeng kata ga jingle ga jingem ga jongi wi be ga tiga nong shun ki bakar saudong ga jingem ga jongi bar yo i la de kalamba om don ubala ban ya rap ye om don ubala ban kershan ye upai saudong kini kilum upai saudong ga ga pertai upai saudong ga ga jait ben rio mano bala ban ya rap mano bala ban kershan mano bala ban singau sai mano bala ban ya rap ban kershan yanga uyo i la di em om don ubala ban ya rap ya ubala ban ya rap ya ubala ban singau sun ai ya ubala ban kershan ya ubala ban syat bore ya tang une utrai ubat hawi ke beneng bat bala hawi ke khandau ubala hawi ke jingem jonga tang une ke uta ubala ban yarap ya jingem jonga nya khamit syakilomba nang no kawan ke jirap jangan kanwan na utrai batau ke bening utrai batau ke kandel utakan ubala ban yarap yang utakan ubala ban kershan yang utakan ubala ban singau sunai yang utakan ubala ban le isnai yang utakan ubala ban kershan pen syait bor yang hagan ke por ngadan man ong pi kolong kapa pilang amen pipi samen sim pisau kordit hakata kajing lang amen sim pisau kordit hakata kajing pisamen sim pisau kiamen sim hapadeng kajing lang pisamen sim pisau kor marjing mon hapadeng kajing lang kajing pisamen sim teng pim yo thia teng pim sup men sim pim hon men sim pidan hapadeng kajing siau kordit ala kajing am Pio i la de kalong ba ki para marjan jong pi kim la ban ya rap ya kata ka jinglang kajing pi samen sim ke jong pi Pio i ki para jor ke jong pi kim la ban ya rap ya pi ya kata ka jing siorin kajing pi samen sim ke jong pi Pio i be ke men ki para ke jong pi kim la ban ya rap ya pi ya kata ka jinglang kajing pi samen sim ke jong pi Pio i be ke men ki para ke jong pi kim la ban ya rap ya pi ya kata ka jinglang kajing pi samen sim ke jong pi Pio ila dia ondan no bala ban yarap ika dia jing soling ka jing so pisa man sim ka jompi ka jing so kordit ka jing so kordit ka jompi jing so jenjal ka jing kumar jing mut jompi ondan no bala ban yarap ifi ka ne pio ila dia ha ka ne ka por no ong ifi unong yarap ifi uban yarap ifi ubala ro ban yarap ifi dai tang unekai utrai jo ka jing em jompi utrai jong ki met ki men sim jong pi uta ude u Jesus Christ uta ulang ublai uba it ya fi uneken ubala ban ya rap ya fi uneken ula ban kershan pen syai bore pi uneken ubala ban sngau sun ya pi uba dap de ga jing u ya fi ublai tip ka ai ka dau piling amen sim pi pisa men sim nakabantang ka ay ba piling amen sim pipi samen sim ublay tiam u jisu tiam umun sim ko tiam pi ha ga ka por ka kanta na ong yi pi pai shu tra
Wat eka khmat jong lai. Wat eka bor ke jong. Wat yo belai haga jengam ke jong pi. To kerman. Bat to khmi lenti. To ap khmi lenti ke jingarap kan wan. Now try but now belai uban ya rap ya pi. Kani ko inga ong pi. To ap eka jingarap. Khmi lenti ke jingarap. Khmi lenti bat ap eka jingarap kan wan. Now try ubau belai jonga jong pi. Uban ya rap ya pi. Kan duai gerbang na ke benda ke jong pi ki badan kam jing duai. Ha ke ka por ke bekenta. Golong kepa. Ngan duai menta jong pi. Hang no fidon. Ha ke no ke jaga ke fidon. Ngakum syukuri berit jong belai. Nga tengah ong pi. Pediang ini jing duai. Pediang ni ke jing duai. Lada pi pediang. Pin yo mat ke jingker ko. Pin syam ke jingker ko ke bekan jablai. Klam da artotin. Ke jing duai. Pi tiap nam. Kedai ke atiar ke baklain pa. Ke jing duai. Ha ke jing duai pin yo igi kambang. Ha ke jing duai pi syam bat belai. Ha ke jing duai pi ike keti ke jong belai. Ha ke jing duai pin yo ke jing rap no try. Na ong ni pediang ke jing duai. Ha ke ke por ke bekenta. Ya ke bangadon dan kersyani pi haka jing duai kerpang na mentajong pi di badan kam haka jing duai ke baar ya pi ki khod samla ke badan hapdeng ki jing pang jing stom jing kthakli siliang ke badan na kadiang ka jong pi haka ne ka por nga ong pi pediang ka sna mu jisu bat ngai ba ka snam la tot na lom kalbari ubada kata ka jing jingam bat kata jing jingam kata jing jingam dak jingam ke snamu jisu kan tuit pin pediang kan tap epi pin yang I ke ka por ke kan ta utrai ule e kamba utrai ule e kam ke babha utrai ule ki kam ke ba krau ke juku ha jingam jopi pin yo pediang ke jing pengkia jong utrai tiap na jisu le no pengkia jisu long doktor jong ke met jong pi jisu long doktor jong ke mesim jong pi lada pinget shisha klam da arta ti pimdan kam bandi dawai shu nadu mentah ngai kesna mu jisu kadai ka dawai ke bakam krau kada dawai ke badan kabor balak man pengkiat ka jing takli jofi ha kadai ka por ke bakenta kabalai ya pikilong kami ke badan ke jing tersain ki cempriak keti ke jofi bat ki sempriak kejat ki jompi bat opis nyau sat kisla kejat jompi pis nyau klut kisla kejat jompi ha kene ka por ha ba mun sim jong try ha ba mun sim ble ong to duai ha bangin duai ne ka por lada pi nget shisha lada pi pediang shisha kene ka jing duai lada pi pediang ha ba try ong to duai ha ba pa ban duai ha ba pa yang ban duai dalam artatin pinkiang lada pi pediang hagre ke por ke bekenta haleluya jisu ude no pinkiang ubala pinkiang ipi hagre ke por ke bekenta syang aja ka ko fidan pai shoplai pendam di kali jopi dan tuai benda jopi pendam di kali jopi baik show jisu kumno jisu le kampang iki beteko upen kia upen yat iki bang yap siliang upen kia upen yang pen yat iki ya kita ki baken riang upen kia iki ya kita umat la upen pek iki khamat joki ya ki bayap upen yem kai ki bam la hau belai don em ke bam la hau belai on don ke bam la hau trai lada pingai hagane ke por ka jingpang jing stom jong pi trai pen khia pai show trai ubala pen khia ai pi hagane ke por ke bekenta kolong kepa dan dua syuan menta jong pi kolong kepa
pendam ki klik jong pi bu ka kti jong pi ka syadam jong pi bu ka kti ka mon jong pi ka syadam jong pi bu ha ka por dan tuai menta jong pi hallelujah so chi sin ngam golong ka ba ra ka kti ka mon jong pi ban bu ka kti ka mon jong pi ka syadam jong pi ka bangayo ban tuai kerpang na menta jong pi ka por ka bakenta hallelujah golong ka ba pai shu trai wat ye ka bor ka jong plai wat ye ka khamat jong plai wat yo plai ka jing em jong pi jisu yo i pi baik na ka tu ka jaka ko fidon ang jisu yo i pi pidon ha ka tu ka jaka ko pidon ha pedeng ki bagi khamat jong plai ki tan shanya pi ka khamat jong plai ka tan shanya pi ki khamat jong plai menta kila pai shepi ki khamat jong trai kila jengok ye pi ublai jengok ye pi ya ka por kolong kepa ublai i ye pi ublai jengok ye pi ya ka por duai jika syong ba pi dan ublai jengok ye pi ublai yo i ye pi ublai tip ye pi ublai itu ye pi ha ka por ka bekanta un syam ka jingem jong pi un yo ka jingem ka jong pi pinyo snyau ka bor ka jong blai pinyo snyau ka ding jong blai pinyo snyau ka jing kta ka jong blai pinyo snyau ka jinor kat jong troi ha ka jingem jong pi ha ka bor ka bekanta na ka jaka ka fidon pendam kolong kapa hallelujah oh rabashande utrai don hallelujah ho yandere hallelujah rala masoko rabakayande hallelujah duai so try duai utrai tuan ane kapor ke bakanta ujingok ifi ki kamat jengo kitan shine jefi hallelujah dongan duai menta jopi kolong kapa hallelujah ko pa nga duai menta kini kilok pa hagar ke kantra ablay jonga e ka baki don ko troy hapdeng jang kata ka jing sio ling amen sem hapdeng kita baki don ko pa ka jing sio pisa amen sem ka jing sio kordit ka jong ki ko pa la ka jong ka jing em e ka baki sio jenjar la ka jong ka jing em e ka baki sio kuswai ka sio kurmar dimod la ka jong ka jing em ko troy ya rap eki ko jisu isna eki ko jisu sio san eki hagar ke por nga duai menta ka jong ki ablay ki jo sio ka bor ka jong Kinyo snyao ka bor ka jikta ka jome. Kinyo snyao ka bor play ka jome. Kinyo iki bor play ka jome ka tray. Aga jum ka jong ki ka kanta ko play nga duai. Oh men sim koi. Mele isnai. Mes ngau sun ai ka long pa. Oh ki yam. Hallelujah. Ki jauh ki umman. Ki yam mga nagapor ka bekanta. Me tim iki. Me ito iki. Oh me ito me tim iki. Haka nagakanta ka donat yung baro. Me ito lot ba me tim lot. Try nga duay. Men yarab iki. Men Israel snow sanay le. Israel iki. Hallelujah. How rabashande. Lama soko rabakayande. Hallelujah. Oh rabashande. Hallelujah. Hallelujah. Jesus be jonga. Golong kpa. Ublay i ifye. Ublay ngos ai ifye. Ublay tip. Ki jingpang kepada nega donat jong ifye. Ubalak ban ya rap ifye ka nega por. Ulak ban ya rap ifye. Hallelujah. Naduk mentah. Utrai pengkiak nok. Upen kiak. Kata kajing leng a kajing bisa mensem jong fi. Uwan ban ya rap ifye. Unbu kajing suk kajing kemen. Kajing hun. Haga donut jong fi. Kum bangila duai mentah jong fi. Naduk mentah. Hau pila IT hau try. Hau pila syangya hau try. Naduk mentah. Dia kecing suk jong belai. Syangya hau belai.
kin syam jing suk jing hon wat singau leng asu na do menta wat singau leng wat singau pisah mensip na do menta penhun ni ladi pensuk ni ladi la dep tuai menta jumpi IT ladi hau trai Jesus Christ kin mau ko lok ba blai jingau ni fi blai tip ni pi ni ka bor ka bakata kan tuai menta jumpi ki kon samlan keberan apa yang kijing pang kijing stom ketakli keberan nikalian kadiang ke jompi keberan kijing pang ketakli shiliang keberan nikalian kadiang ke jompi na ong ipi ruak ke keti jompi ruak ke keti kamon jompi keta hakata kijing stom gom fidan dan tuai menta jompi teng ni tuai Jesus ablay jonga na duai menta kini kon samla ablay be jonga ke badan ablay pedeng kini ke jingpang bat kini ke jingstam kini ke jingtak khali ke joki try badan kini ke lengka diang ke joki ke badan ko try kini ke jingpang tak khali ko try kini ke jingpang tak khali silian ba try nado kini ke por nado kini ke kenta ngada sneng kini ke jingstam ngada hukum kini ke jingpang hak ke kerteng ke jung jisu kena mido bat kena laido jisu dan oh ubade ke jingem ke sname jisu la pengkia eki hagan eki kenta belai jonga nganget ko jisu ke keti belai ke jong me ke keti badan bor ke jong me ke sang keti balamong belasak pret ke jong me mene kener ko try meda tap ngani ke jingpang ke jingstam jiki baro kena laido ne ke klik jong ki ko try meda wenglut ikine baro nadu kena ke kenta kena ke jingpang ke jingstam kanam dalshu ak klik jong ki ken kya janai no oh rabashandi Ralama robak hayan ralabashande hallelujah. Ubade ke jingjing em snam jeme try. Lapan khia eke. Nangait ko try ke ne ke jan me. Ha ke ne ke por ke bekenta. Kelio snyao. Ka por ke jong me. Ka por ke jing pen khia ka por ke jing pelat. Ka por ke jing pen khia ka por ke jing pelat. Ha ne kenta kelio pediang ko try. Kelio man kelio syam ko try. Oh blay jong ami yo snyao ke ne baro. Kertem Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Kabalai. Induai menta jong pilong kami. Hakan eka por ke bekenta. Ngaong ipi kumne. Ra kiti jong pi baro artali. Ya bat kini kiti jong pi kumne. Ya bat kini kiti jong pi kumne baro artali. Bat kini kiti jong pi baro kumne artali. Ya ko pi cai don. Ke jing tersang kini ke campri akti jompi bat kumne arteli ikti jompi hagne ke por ngan duai nang ne bat naga tu ke jaka ke bafidan jisu perkia ipi hallelujah teni duai yang tak ke jompi try jisu ngawan nak khamat jami ablai jonga ga duai men tekini long kami ko try ka bake don ablai ko pa hapde ke jing tersain kini kiti cempri kiti ke jongki ko try hagani ke kentra men tap ke snam ke jome ga duai ablai be jonga hake kerteng ke jome jisu blai jinga banana song ga duai ga bedo ke jisu tersain kini kiti cempri kiti ke jongki hake kerteng me jisu ga bedo ke jing pang ga bedo ke jing stambran ke jing tersain cempri kiti jongki ke snam jimela tap ke snam de megala tap ubade ke jingjingam snam jisu la pengkia ke ne ke kata hallelujah hallelujah ngaduai cempria kejat jongkir komjo hane kenta ba ke snam je megala tuoi ke snam je megala tap la pengkia ko tra ke jing tersang baro trai ke jing sing sat terha trai ke jing sing khloit ko panis la kejat ke jongki ha ke kenta ngaduai ha ke kerdeng ga jong jisu blai jing ba sat ngaduai pero ko try ke jing sing khloit ke jing sing sat terha ke sla kejat ke jongki ha ke kerdeng me jisu ngana shat no ke jing pang ada sneng no ke jing sistem ngana bedo ke jing pang bedo ke jing sistem ha ke kerdeng jisu komne medo but right now Jesus dan hallelujah ubade ke jing jingam snam jisu lapan siap iki ko try ha ke kenta ablai nga duai ko jisu ha ke por ke bekenta nado ke long pa kio snyao ke bor blai ke jome kio snyao ke jing kota ke jome kio snyao ke jing ringkat ke jome nado ke konsamla kio i ke bor blai ke jome kio snyao ke bor ke jing ringkat jome nado ke long kami kio snyao ke bor ke blai jome ke bor ke jing ringkat ke jing pun shake bor ke jome ke snam ke jome ke tu la sai la benko yaki
Hallelujah. Rabashandi. Oh Jesus. Oh mensimkoi. Hallelujah. Ada ai ngo ime ablay. Ada sngau ngo ime try. Kublay shibon Jesus. Kublay shibon mensimkoi. Oh blay Jehovah. Melong bakrau badan bor. Ubalak bani rap yang ni. Ubalak ban kiak ke jimpang jistam. Melong doktor jang ki met bat ki mensem jang. Me ong ko try. Ki bakia kem dan kami nong pen kia. Me wan na menta ki bapang ba sitang. Me wan man pen kia ki bapang ba sitang. Me wan na menta ki bapop ba kin syam ga jingkala ka bamon. Haga ne kenta. Me yu iki long kpa. Me yu iki long kami. Me yu iki kon samla. Ki dan kam ablay bi. Ki long kpa ki dan kam ga jingirap na me try. Oh Jesus me tip e donut jangki. Ki kon samla ki kuak ban kia no ga jingpang ga jingstam jangki. Kilong kami ki kuat ban kia anak gajing pang gajing stam jangki. Metip ko try jisu ki dan kam ya me. Hane kan tangan ngai ablay mi yo sngau jing duai jangki. Me sha skor gajing duai jangki. Me la lek gi kam ki ba kraw gajing em jangki ha ka kan ta. Nga ai ngo bat nga sngau ngo eme jisu. Kublay shibon jisu man si makoi. Oh nga ai ngo eme try. Kaburab nga ai shame kertem jisu. Amen. Yaro I try. Hallelujah. Ngadan man ong fi ngalas ngau la ilu ila ka jong ka masem bat ngalas ngau kum mengalalai ram bat ngalalai na ka jinjar masem ngani thu ipi sisin ka bawan ka jing kentu masem jong try ada try ong same ka khobor ada ngam ko ngo ngas ngau jinjar masem ada try ong to duai ada ngam ko ngo ngas ngau jinjar masem ngas ngau kit ram ngas ngau kum banga dan kata kajing siau kia mensim bat kata kajing siau jenjar mensim bat kata kajing siau kit ram siau sup siau hun ki mensim on dengan ada pendap tadi siau like lu dia lagi siau kumba like ram dengan ai ngu try ni kebor ala yo pendap ka ai ba musim try ong ka ai ba musim blai ong ka ai ba musim yung try kentui ngala ada pendap ya syong happy kilong kpa kilong kemi ki khon samla Lada pi pediang ne sa api. Lada pi pediang ro sa api pin yok mat jingkerku. Lada pi pediang ro sa api pin duih je jingkerku. To blend kerku ifi un kerku ini yang saya kendu awai mat kapor. Ando musim try wan rak yang di kubor. Enang wan sepina kapor sekapor. Nama tak kaburam kejung try. Amen.